nongialam ke seng FKJGP Mawthadraishan Circle haka arpulai tarik Naiwieng kelalit ban Noh Jingiarap da ke song Pisa Sha ke Longiing ke Kong Shidalin Marngar bashong basah haka shnong Wahrinong East and West Khasi Hills District kabelangat haka apot da ke jingpluh no ke ïing jongka haka step jongka arpui tarik Naiwieng arjar arpusaw bat donbok ba ladon manu-manuru ba mynsaw na kani ke jingjia. Presiden ke FKJGP Mawthadraishan Circle Samla Firstborn John Marngar ryngkat ki dkhot jong seng kila leit shakini ke longkmie ye ki jingiarap jong seng. Hakani ke jingkren Samla Firstborn ulapin pau bukum kedak jong jing sngolam ye ke longkmie ha kaba kila du no ya barok ki jing don jing kentup ki jankup ki janpong bat barok ki jing don kam ïing kaseng kat hai bor barit kala IT kani kesengi ke jingrap jongki kum kadak ke jing sngolam ban tenrong lang hakini ke por kena bikin la ban beteng ye ke jing kum bajulong kaseng kala ai jingrap da ke song Pisa bat kitbok bikin nang shat dang klan bat banang yo kilat kamai kaji babiang haki por bat Circle di wan hakani ka shnong Wahrinong hakaba kawin Longiing jongani ka shnong ba hako ka Wahrinong te kala amat ya kata ka jingjia ka ba sri hakaba ka ïing jongki kala shabam du no haka ding haka step haka minin step jongka atho tarik jong tahi ubnai atho tarik jong tahi ubnai te nagle jongi ngimda la ban susngap ndri habang yu kum gini jingjia ngi don kata kamsim ko pa yo singi sosnei mo yeki ba kila du no wat ye kajan phong kata ki jan ki tiar gitar ki bakila bu hinga sem ki myo sho tang iwi maru te kalong ke ba susi enrei kum gini ki jingjia kilong jingjia ki ba jia accident gila badang mo kilong ki jingjia accident ki ba ngilam la ban putukhat te enrei kalong ke ba snow donbok ba warada ka jia ka jingjia ka bala pulu no borok ko ki jing handai ki mensim brew ki la leit pade ka ni ka jingjia ha ni ka po te negle jungi ngimdon kai sibon man la ban rap ndre kne kan soi kat ka bangi ngila ni la yarap kat ka bangi ni don ban rap lem ye ka ni Longiing ba ngi scam ba lungba ka jing don kalam jong ublei ba najrong kunang yai ri yai sumar ye ka Longiing jong phi kong bari kunju i khun giti bari ya baro ti badon lang ni khlang ba phinang aduna ne khman phinang Vietnam biang khamtam ha kam jong phi ba khidre ba mun kasen tene gleng jungi tang kata indone isu sibun tang kane ngai khuble phi don bok ba phinang ya sa ya khlang don mok phinang yo bha ye ka kamai ka ji na ne khman tang ta le sibun